MLA la ne kireu siampang kireu mi khmat na gani ka than jongi kisim kabu pun ban ya ka jingbek jongi henrei ma ipat isim kabu pun ban kumno bani arab yengi deinem baro si kata ki MLA ki MDC labuan ni la lek thevot ei nim yo ei henrei mentapat isim kabu man kumno bani arab yengi ni namar bangi lai i ba mansua ilong tang MDC bat yong ayanga ternam bahe ngilai tepet menta uternam bahe kumno le ingi wi arab sisa te nga juang barabor daw barit ne daw bahe ru kabakongsan hi udai ban trekam te ha kan ka por habangi la penhe pensan ingi la ai kata ka support i te ma i la arab kala te hatu pin eno habangi la yo ya kata ka jingker khu pe kene ka dai tang ka jing sedang jong ka jingker khu au pi ladangi ai ne bat ni ai sya ka ka jingker khu ka bansawan ngim tip syu nama kane ka dai tang ka jing sedang te habangi la i yau tau so ni la yo bam hiru onde hire bangi la tang syu i ladangi i no ya kun une kamut ba ni kentat ya ka jingker khu onde ba ngasyu ya lap hanen ma ngaru ya lade ngasyam ba ban yo ya kane ka work order la ne kini ki jing yarap kam dai ka basuk shisha ting ting ya thok politik te namar bon sin ki politik ki don ya ka sabam ka bam sap ru ki don hi ki bam sap ba bat ya ka sabam ru ki don shisha tang ba ma ipat idon tang ya ka jing yarap